Jing tap junga ban file nomination la sus scam iladi umtau candidate ban yakun ke Congress Party apa ka jirang konstitusi. Dengaru habang lade file menta takam junga kosa kadai monitor baik pengin push ka thau. Maka jing ya lenti ke junga hakini ki arsenam ki pementa pelayat ke election. Nadap ka jing sus scam, ka jing sok men ru. Baraga ju ko poru nganget scam hi, bahaga jirang ke Congress kan mon phai sa sisi. Nekran spang ki agenda junga komu candidate la shai habang apoy shu ka thong ka ek bangale. Ka jingthmu ka jonga ning kong e ka dei namenta ki porlok samla. Komo pi ngaru ngade u youth president jong ka Congress. Denga kum u youth su ngahap hi ban trai namenta ki porlok samla ban play ki lat klenti ki prepare namenta jong ki. Tengi su tho bahap ka jirang ru ki bon ki industries hag ju ka poru ki bon ki nongrep. Termta jong ki ru ngi hap ban persyang hi ban perkhat. Kono ban kenteu kata ka kam ka jong ki khnang ban yo ka mai kaji ki lokal ki bai bai sa atu. Dah kawai ka rukom ru nga perkhat pementa PE kajing long jong ka border ko jirang bahadu menta kamdon ka songsuk songsngan tagara hakata ka bentaru akwa menkran ban klanya ka border jong ka jirang konsumsi kenang baki weiru kin shemeka kum ka nuksa ban klanya ka border hak me ga halia borok we ni gidang bon ki jingduna ni ka jirang konsumsi sha kadang sa din henrei agne ka por ka pementa ko ki pajba don ringkat bat nga hal kaju ko por ya terlibat nga pengia tray naman ta kajirang pan kentiu ya ka amar nga ngets scam bakani kajirang konsumsi ka jongi ngipet ka dei ka border bakai ka Assam ka Guwahati iwi jaka ki blakyu ha ta boleh kajirang ka jongi rukan sa din hi akarpat nambaro ki baha ko kajirang konsumsi basobha hakani ka por pinya vote ka Congress no nga ngets scam ka jingkala kanwan hi tangling ba ka Congress Party